Oi, si Shanghai. Haka jinga lebat ka Russia. Uwe orang ba sipai ba ksah jong ka Ukraine. Ulai alam ya kan hunjong u. Ban hier thmai ki sipai jong ka Russia. Haki thain Kherson. Ki khubor ki atho. Kat ba ki sipai Russia ki dang pen kre. Yala ki tiar kitar hakate kapor. Ban le hier thmai ka Kherson. Daki misal sei ki sipai ka Ukraine. Bat siat bej-bej. Ye ki sipai Russia. Sep ke jing pen kre jing ki sipai Russia. Ki ladu no ya ki tiar thma. Haka jing sya bom misal. Haki sipai ka Ukraine. Bat hab ban syup het yam rem no. Yala de. Nagatay ka jaka. Bakila pen kre bha ban thombor. Barok ka bakila mut. Kala syulong sep haka jing bom poi perkat.